To ha kane ka por nga sngewnguh ïa U Blei ba nga la lah ban ai ïa phi katto katne tylli ki jinghikai ha ka jingïadei bad kine ki mawjynthut ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Nga la kren ba hapdeng jong ki katto katne tylli ki mawjynthut, bad nga ngeit ka la long ka jingmyntoi. Nga la kren ïa u mawjynthut jong ka mana die, u mawjynthut jong ka spah ka phew, u mawjynthut jong ka jingmut jingpyrkhat. Bad nga ngeit ka la long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai ha kine ki sngi. Bad ym tang ba ka shu long ka jingmyntoi ïa phi ba phin shu ïohsngew, hynrei lada ka don kaba lade, katba lah nga kwah phin pynïap ïa kata na ka jingim ka jong phi. Lada ka don ka jingbakla ha ka liang ka spah ka phew, nga kwah phin pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Lada ka don ka jingbakla ka rukom pyrkhat ka jong phi, bad ba phim lah satia ïa ka ban pynïaid ïa ka jingmut jingpyrkhat, nga da ngeit ba phin sngap ïa kato ka jinghikai kaba nga la hikai. Kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi ha ka jingïaid lynti ka jong phi bad U Blei. Namar uno uno u briew uba lah ban synshar ïa ka jingmut jingpyrkhat, uta u briew u dei uba jop ha ka jingim. Nga shu kwah ngan bteng khyndiat ïa kata namar nga sngewtynnat ba ngan ong ïa kane ka ktien. Lada ka khlieh jong phi ka beit, ka met jong phi baroh kawei kan beit. Lada ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka koit ka khiah, ka met jong phi baroh kawei kan koit kan khiah. Bad dei na kata ka daw U Blei u sngewtynnat ban shong ruh ha ka jingmut jingpyrkhat kaba koit ba khiah. U sngewtynnat ban ïatrei bad ki briew kiba beit. U sngewtynnat ban ïatrei bad ki briew kiba shisur shidur. U sngewtynnat ban ïatrei bad ki briew ki bym kyllaiñ. U sngewtynnat ban ïatrei bad ki briew kiba long beit shilaiñ. Phi ïohi ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi teng teng ka kyllaiñ, teng teng ka jingmut jong ngi ka poi shiphang da kumwei, shiphang da kumwei. Nga duwai ba U Blei un pynlong ïa phi ba phin ym long kumta. Hynrei ba phin dei ki briew kiba rangbah, ki briew kiba san, ki briew kiba skhem, ki briew kiba ym kylla, ki briew kiba ïeng skhem ha kaei kaba phi la ong bad kaei kaba phi la leh. Namar ha kane ka jingim nga kwah ba ngan ong ïa phi, lada ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka skhem, phin ïohi ka jingim jong phi ruh kan skhem. Soitan un ym lah ïa phi, briew kin ym lah ïa phi, ka pyrthei kan ym lah ïa phi. Bad phi lah ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei ha ka jingim. To mynta ka sngi ngan pyni ïa u mawjynthut uba saw. Une u mawjynthut uba saw, une ruh u dei u mawjynthut uba nga bad ma phi ngim lah ban kiar na une u mawjynthut. Lehse haba nga kren shaphang ki mawjynthut naduh ba sdang, phi lah ban pyrkhat ba ngan kren shaphang ki briew lane ngan kren shaphang u Soitan. Hynrei u mawjynthut uba bun hi uba ngi ïakynduh ha ka jingim, ym dei ki briew, dei kiba ngi ïakynduh ha la ka jong ka jong ka jingim hi, kiba don ha ngi hi, ym dei ban peit shawei pat. Na kata ka daw une u mawjynthut uba saw, ngan pule phi na ka Baibl, sngap bha, ngan sa ai kyrteng ïa une u mawjynthut. Ngan pule phi na ka kitab Genesis, na ka lynnong kaba 12, sngap ngan pule ïa ka jingkhot ka jong U Blei ïa u Abraham. U Trai te u la ong ha u Abraham, to khie leit noh ma me na la ka ri, na la ki kur, bad na ka ïing u kpa jong me, sha kata ka ri ïa kaba ngan pyni ha me. Ngan pynlong na me ka jaitbynriew kaba khraw, ngan kyrkhu ïa me, bad ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Me ruh men long ka jingkyrkhu. Ngan kyrkhu ïa kita kiba kyrkhu ïa me, ngan tim ïa uta uba tim ïa me, bad ïa ki jaitbynriew baroh ha ka pyrthei kin long kiba la kyrkhu ha me. Phi pule ka dkhot ba saw, ka Baibl ka ong, kumta u Abraham u la leit noh, kumba U Trai ruh u la lah kren ha u. Nga kwah ngan sangeh khyndiat hangto, ngan pyni ïa phi ïa kane. U Blei u la khot ïa u Abraham na ka ri kaba rim ka jong u, nangtai na Haran. Bad haba U Blei u la khot ïa ki, ïa u na katai ka ri, ban ïeh noh ïa ka jingmane blei thaw, ban ïeh noh ïa u Tera u kpa jong u, ban ïeh noh ïa kaei kaei kaba rim, bad ban ïaid bad une U Blei. uba la khot ïa u sha ka jingïaid lynti kaba thymmai jong ka jingngeit. Bad hadien ba U Blei u la khot ïa u Abraham, u la kular ïa u ba un kyrkhu ïa u bad ba un long ka jingkyrkhu. Ynda phi pule ïa kane, u la ïateh jutang ruh bad u Abraham ba kino kino ki jaitbynriew kiba tim ïa u, U Blei un tim, bad kano kano ka jaitbynriew kaba kyrkhu ïa u, yn kyrkhu ïa kata ka jaitbynriew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ynda haba u Abraham u la ïohsngew ïa kane ka jingkhot ka jong U Blei, tang shisien kren, u Abraham u la jied ban kohnguh ïa U Blei. Bad haba u la mih noh na la ka jong ka ri, u la ïaid sha ka ri kaba um tip shaei un leit, hynrei u la kohnguh ïa ka sur ka jong U Trai. Bad phi pule na ka Baibl, hadien ba u Abraham u la mih noh, nga la pule mynta na ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 4 ka ong, kumta u Abraham u la leit noh, kumba U Trai u la lah kren ha u. Phi i, bunsien ngi ruh, ynda haba U Blei u pynim ïa ngi, ynda ba U Blei u wanwad ïa ngi, ynda ba U Blei u khot ïa ngi ha kane ka lynti ïaid kaba kynja mynsiem, ngi long thik kum u Abraham. Haba U Blei u la khot ïa ngi, u la kular ïa ngi ba ngin ïaid shakhmat, u la kular ïa ngi ba ngin ïoh jingkyrkhu shakhmat. Hynrei kynmaw, wat leit klet, ngi don uwei u mawjynthut uba haba ngi mut ban mih ban ïaid, une un bud lang bad un long ka jingwit ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad uta u mawjynthut u dei une, ngan pule, ka ong kumne, u Lot ruh u la leit lem bad u, bad u Abraham u la long 75 snem ka rta mynba u la leit noh na Haran. Phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan ai ïa phi ïa une u mawjynthut uba saw. Une u mawjynthut uba saw u dei uba kham eh. Une u mawjynthut uba saw u dei uba eh palat ban ïakhlad lok. Uta u dei u mawjynthut jong u Lot. Une u mawjynthut Lot, ngan buh kumta, u mawjynthut Lot. Une u mawjynthut Lot, ngan ïathuh ïa phi, u dei u mawjynthut uba ngi ïakynduh baroh baroh ha ka jingim. Bad ynda haba ngi mut ban kohnguh ïa ka ktien U Blei, ynda haba ngi mut ban kohnguh ïa U Blei ba ngin ïaid shakhmat ha kane ka jingim kaba kynja mynsiem, ban kohnguh ïa U Trai, ynda ngi mut ban ïaid shakhmat, phin ïohi u Abraham, U Blei u khlem khot ïa u Abraham ba un mih lang bad u Lot, ba un mih lang bad no bad no. U Blei u khot ïa u Abraham marwei, tang ïa ka ïing jong u. Hynrei u Lot u bud lang ïa u Abraham. Bad nga ïohi ba u Abraham u khlem beh noh. Nga ïohi ba u Abraham u khlem ong ïa u, nai bud. Nga ïohi ba haba u Lot u bud, u Abraham um lah ban ïeh ïa u, namar u dei shi ïing. Da peit bha ïa kane, kane ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ngan pynshai shuwa. Uei une u mawjynthut uba saw? U mawjynthut uba saw u dei u mawjynthut jong u Lot. Bad u mawjynthut jong u Lot, ngan ai kumne, u mawjynthut jong ka jinglong doh, ka jinglong doh, jinglong pyrthei ha ka jingim. Phi, kane ka jinglong doh, kane ka jinglong ba kynja doh, ngan buh da ka ktien, ka jinglong ba kynja doh. Kane ka dei kaba bud lang ïa ngi haba ngi shakri ïa U Trai. Ngi la aiti ka jingim ka jong ngi, hynrei ka jinglong doh ka bud lang ïa ngi. Bad ngan shim nuksa na kine ki briew arngut, uwei uba ïaid da ka jingngeit, bad une u Lot uba thew ïa u mawjynthut jong ka jinglong ba kynja doh, u bud lang ïa u Abraham. Bad dei na kata ka daw, ynda phi pule, ynda haba u ïaid u Abraham, ka Baibl ka ong, ynda u la ïaid, u la ïaid, u la ïaid, u la tei ka duwan, u la poi sha Bethel, bad phi pule u la pynïeng ïa ka ïing trep hangto, nangta de ka don ka nemsniew, u la poi sha Egypt, nangta de u la poi ka jingeh, bad nangta de ynda u ïaid bad u Lot, un ïakynduh jingeh beit. Phin ïohi ka jingïaid lynti jong ngi, ynda haba ngi kohnguh ïa U Blei, ynda haba ngi ïaid ryngkat ryngkat bad u Lot, ngin ïakynduh jingeh beit ha ka jingim ka jong ngi. Phi ïohi hangne, ynda haba u ïaid bad une u Lot, u Lot u long ka problem ha ka jingim ka jong u. To ngin ïa pule na ka lynnong kaba 13. Sngap, ngan pule na ka dkhot kaba 2, ka ong kumne. U Abraham u la riew bha eh ha ka jingri, ha ka rupa bad ha ka ksiar. U la nang leit la ka jingleit na shathie shaduh Bethel, shaduh ka jaka kaba u la lah pynïeng ïa la ka ïing trep mynnyngkong hapdeng Bethel bad ka shnong Ai, sha kata ka jaka jong ka duwan ïa kaba u la lah thaw hangta mynnyngkong. Hangta u Abraham u la khot ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad ïa u Lot ruh de u la leit rang bad u Abraham, u la don ki langbrot, ki masi bad ki ïing trep. Te kata ka ri kam lah bsa ïa ki ban shong lang hajuh, naba kiei kiei ka spah jong ki ka la bun. Kumta keiñ kim lah shuh ban ïashong lang hajuh. Nga kwah ngan ong ïa phi, sngap bha. Ynda phi la ïaid bad U Blei, ynda phi la shakri U Trai, ynda haba u Lot u bud lang bad phi, kaba mut ynda haba ka jinglong doh ka ïaid lang bad phi, shipor phin ïohi ka long, shipor phin ïohi kiei kiei ki ïaid beit. Hynrei phin lap ha kaba khatduh, kan don beit ka jingwit, phin ym lah ban ïashong lang hajuh, kan don ka jingkhapngiah, kan don ka jingwit, kan khim kato ka jaka, bad phin ïohi phin ym lah ban ïashong lang shuh ryngkat hajuh. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ynda phi ïaid bad u Lot, ynda phi ïaid bad ka jinglong doh ban shakri ïa U Blei, ynda phi ïaid shakhmat phin ïohi ka jingïadei bad u Lot kan khim, bad phin ïohi kan pynwit, kan pynlyngnga, kan pynpisa ïa ka jingïaid lynti ka jong phi. Namar u Lot, U Blei u khlem khot. Ka dei ngi ban ïeh ïa u Lot, ka dei u Abraham ban ïeh ïa u Lot. Hynrei u Abraham u khlem lah ban ïeh ïa u Lot. Bad ka dkhot kaba 7 ka ong kumne: Bad ka la don ka jingïakajia hapdeng ki nongap jingri jong u Abraham bad ki nongap jingri jong u Lot. Bad ki Kanaan ruh bad ki Periz mynta ki la ïashong sah ha kata ka ri. Phi, hangne nga kwah ngan pyni ïa phi khyndiat shuwa ïa kaba ngin ïaid shakhmat. Ynda haba u Abraham u mih noh, u kohnguh ïa U Blei. Hynrei haba u Lot u bud lang ïa u Abraham, ha kaba khatduh phi ïohi ka don ka jingïatyngkhuh, ka khim kato ka jaka. Kim long ban ïashong lang hajuh. Namar balei? Ka doh bad u mynsiem kam long satia ban ïaid lang. Ka doh bad u mynsiem ka long la la ka jong. Bad phin lap ka doh ka ïaleh marpyrshah bad u mynsiem. U mynsiem u long marpyrshah ïa ka doh. Bad dei na kata ka daw ka doh ka long mawjynthut beit ïa kane ka jingim kaba kynja mynsiem kaba phi ïaid. Bad phi pule na kane ka dkhot kaba 7, ynda haba ki jingri ki jong u Abraham ki la roi, ki jingri ki jong u Lot ruh ki roi. Ïa roi lang bad ba kynja mynsiem, ïa roi lang bad ba kynja doh, bad ki ïashong lang hajuh. Hynrei ynda shong lang hajuh, ka Baibl ka ong ka la jia kumno? Ka la don ka jingïakajia hapdeng ki nongap jingri jong u Abraham bad ki nongap jingri jong u Lot. Kata ka dei kaba nga kwah ngan da shong slem hangne khyndiat. Ba lada phi ïaid ban shakri ïa U Blei ryngkat bad ka jinglong doh, ka jinglong doh ka thew ïa u Lot, u Lot u thew ïa ka jinglong doh. Phin lap u Abraham ynda u ïaid lang bad u Lot, bad haba u Lot u don lang bad u Abraham ha kane ka jingkohnguh ïa U Blei, ha kaba bud nangne ka dei ba u Lot u kylla long, u mih ka problem bad u Abraham, bad u Abraham u ïakynduh jingeh bad u Lot, bad kawei ka jingeh ka dei ka mih ka jingïakajia hapdeng jong ki. Ka mih ka jingïakajia hapdeng ki nongtrei ruh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dei u mawjynthut ïa ka jingshakri Blei. U mawjynthut ïa ka jingshakri ïa U Trai. Dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi, une u mawjynthut u dei uba kham heh. Namar ynda haba u mih une u mawjynthut, ym dei tang ba u pynthut ïa lade, ym dei tang ba u pynthut ïa ngi, u pynthut ïa kiwei ruh. Namar ka jinglong doh barabor ka pynmih ïa ka jingïakajia. Bad ka jingïakajia ym dei ba ka don ka problem tang bad kito arngut. Hynrei ka jingïakajia ka pynwit, ka pynkulmar, ka pynthut lut ïa kiwei ruh. Bad dei na kata ka daw ngan pyni ïa phi, sngap bha, ba u Lot u thew ïa ka jinglong doh. Bad haba phi ïaid bad ka jinglong doh, phin ïohi kan mih ka jingïakajia. Khmih bha ïa ka jingim jong phi. Lada phi shakri ïa U Blei, lada ka mih tang ka jingïakajia ha ka jingim, lada ka don tang ka ïamaja kajia kaba phim sngewthuh sngewthaw, ka don tang ka jingïaleh, ka don tang ka jingïapait ka jingïapra, ka don tang kato ka jingïathut ka jingïawit, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, wat leit kynnoh ïa ki briew, wat leit kynnoh ïano ïano, kato baroh khoit ka dei ka jinglong doh. Phin ïohi ynda phi ïaid da kaba kynja mynsiem, ynda phi kohnguh ïa u Mynsiem jong U Blei, ynda phi mut ban ïaid bad ka ktien ka jong U Blei, phin ïatyngkhuh beit bad ka jinglong doh. Ka jinglong doh, ngan ïathuh ïa phi, ki dei kiba pynmih ïa ka jingïakajia. Ki ïatyngkhuh bad kaba kynja mynsiem, ki ïapyrshah bad kaba kynja mynsiem. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, u Abraham u ïakynduh jingeh bad u Lot namar ka mih ka jingïakajia. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka jingïakajia, sngap bha, ka dei kaba mih na ka jinglong doh. Ai U Blei un plie ïa ki khmat ba kynja mynsiem jong phi, ba lada phi la shakri shisha ïa U Trai, lada phi la ïaid bad U Blei ha ka jingim, da peit bha ba kan phin kiar na kano kano ka jingïakajia. Namar ka jingïakajia ka dei ka jinglong doh. Tang ngan pyni ïa phi shuwa ba ngin poi biang shato shajuh, ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Peit u Apostol Paul haba u kren ïa ki bangeit, haba ki dang ïaid ha ka jinglong doh, ki long beit u mawjynthut ïa ka jingshakri Blei. Ïa u Paul ruh ka long jynthut. Ïa u Apollos ruh ka long jingthut. Ïa ki briew kiba ngeit ruh ka long mawjingthut haba ki ïaid lang bad ka jinglong doh. Tang ngin ïa pule ka shithi sha ki Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba 3, ngan pule na ka dkhot kaba 3. Ka ong ïa kine ki ktien, sngap ngan pule. Namar phi dang long kiba kynja doh. Peit, u class ïa kine ki briew lane u buh ïa kine ki briew ha ka kyrdan jong ka jinglong doh, wat lada ki la dei kiba kynja mynsiem. Balei u ong kumta? Naba haba don na pdeng jong phi ka jingpihuiñ, ka jingïania, phim long te kiba kynja doh, bad phi ïaid katba kum ka rukom jong u briew? Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ba lada ngi dang ïaid ha kaba kynja doh, bad lada ngi shakri makna ïa U Blei, lada phi pule na ka lynnong, kam dei kaba u kren ïa ki briew kiba kynja pyrthei. U khlem kren ïa ki briew ki bym tip ïa U Jisu Khrist. U kren ïa kiba ngeit ha Korinth, ki briew kiba la pdiang ïa U Trai, ki briew kiba la sngewthuh ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid, bad ki briew kiba la mad ïa ka jingai ei ka jong U Trai. Ki dei ki briew kiba la pdiang wat ïa ka jingpynim. Phi pule na ka dkhot, ka lynnong kaba 3, dkhot ba nyngkong u ong, ko para bangeit. Haba u address sha ki para bangeit, ka mut ki dei kiba la pdiang, kiba la shakri, kiba la ïaid bad U Blei. U ong, ngam kren ha phi kum ha kiba kynja mynsiem, hynrei kum ha kiba kynja doh, kumba ha ki khunlung ha U Khrist keiñ. Balei u kren ïa kane? Namar haba ka don ka jingïakajia, haba ka don ka jingïaknieh, haba ka don ka jingïapait, haba ka don ka jingïamynsaw, ka jingïathut, haba ka don ka jingïaleh, phin da check bha, phin da wad hangta ka dei ba kaba kynja mynsiem bad kaba kynja doh kim lah ban ïaid lang. Ym long ban ïashong lang. Bad kaba ar, kaba ar nangta ka dei kan mih ka jingïakajia lada phi ïashong lang. Phi i hangne ha ka balang ha Korinth, namar ba ki ïaid lang ha kaba kynja mynsiem, ki rung lang sha kaba kynja doh, ka mih ka jingïakajia, namar ki ïakajia kine ki briew. U Apostol Paul u ong, hato phim long kiba kynja doh? Naba haba don na pdeng jong phi ka jingpihuiñ. Phi, ka jingpihuiñ, ka jingbym lah shah ïa ki bei, ka jingbishni lada ngan ong. Phi, ka ktien pihuiñ ka dei ka bym sngewtynnat ba phi shu pihuiñ. Ka ktien pihuiñ ka dei ka bym paw, ka dei ka bym paw, kaba ha ka dohnud jong phi phi duh thiah. Haba kiwei ki roi, haba kiwei ki long, haba kiwei ki ïaid shakhmat, haba kiwei ki ïoh ei ei, phi ïohi, ynda haba ka don kane ka jinglong lat, ka jinglong doh, ka pynmih ïa ka jingpihuiñ. Bad haba ka pynmih ïa ka jingpihuiñ, ka pynmih ïa ka jingïakajia, ïa ka jingïania. Phi, ka jingïania ka dei ka jinglong kaba isih tam, kaba poh tam ha ka jingim ka jong u briew. Ha ka jingim jong nga ngam ju sngewtynnat ïa ka jingïania. Ngam ju sngewtynnat ïa ka jingïakajia ha ïing ha sem. Ngam ju sngewtynnat ba ngan ïakajia, ba ngan ïaknieh bad ki briew. Ban ïa kaba nga ïakajia, kaba haba nga mih, ba haba nga ïehnoh. Namar ka jingïakajia bad ka jingïaknieh ka dei ka jinglong doh, ka dei ka jinglong barim, ka dei ka jinglong jong u Lot. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi hangne, u Apostol Paul u ïakynduh jingeh bad kine kiba ngeit ha Korinth. Namar bad ki ïaid bad ka jingshakri U Blei, ki la sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem, hynrei ki dang ïaid ha kaba kynja doh. Ka jingïakynja, ka jingïaid kaba kynja doh ka long u mawjynthut ïa ka jingïaid lynti kaba kynja mynsiem. Balei? Namar ka pynmih ïa ka jingpihuiñ bad ka pynmih ïa ka jingïakajia. Phi, lada phi pule biang kane, to ngin phai biang sha kane ka kitab Genesis, shim ïa ka kum ka nuksa. Lada phi pule na kane ka lynnong kaba 13 jong ka kitab Genesis, phi ïohi ne em hangne, bad ynda haba ka mih ka jingïakajia hapdeng ki nongap jingri ki jong u Abraham bad ki nongap jingri ki jong u Lot, phi pule na ka dkhot kaba 8. Nga sngewtynnat ngan ai kane ka lad ïa phi. Phin da pule na kane ka dkhot kaba 8, phin sa lap ba u Abraham u ong ha u Lot. Phi, nga kwah shuwa kaba ngin ïaid shata, nga sngewtynnat palat ba ngan ong ïa kine ki ktien. Ba da lei lei ruh phim lah satia ban shong lang bad u Lot lada ka dei ba phin kohnguh ïa U Blei. Abraham, ngan ong kumne ha kane ka por. Abraham, men ym lah, men da roi ruh, men ym ïohi lut ïa ka jingkyrkhu, men ym ïohi lut ba U Blei un ai khun ïa me, men ym ïohi ba men pyndep ïa ka plan ka jong U Blei, men sahkut ha ki jingïaid lynti ki jong me, katba u Lot u dang don. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni biang ïa phi sa shisien ba ka jinglong mynsiem bad ka jinglong ba kynja doh kim lah satia ban ïaid lang. Namar phin da pule na ka Baibl, phin lap na ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba 5, ka kren ïa kata ka ktien. Tang ngin pule na kane ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba 5, ka kren ïa kane. Tang ngan pule ha kane ka por na ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 19. Nga ngin ïa pule kane ka shithi sha ki Galatia. Namar kane ka don jingïadei bad kaei kaba nga kren mynne. Sngap, ngan pule ïa phi na kane ka Baibl. Ka dkhot kaba 19 ka ong, ki jingleh jong ka doh ki long kaba paw, ka long kaba klim, ka jingbymkhuid, kaba lehluti, ka jingmane blei thaw, kaba ai ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ka jingpihuiñ, ka jingbitar, ka jingïapait, ka jingïakhlad, ka jingïapait niam, ka jingbishni, ka jingbuaid, ka jingdih kiad haw haw, bad kiba kum kita. Shaphang kita kiba nga ham lypa ïa phi, kumba nga la ham mynshuwa, ba kita kiba ïaleh kat kita kiei kiei kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Phin da pule bha ïa kane. Phi ïohi hangne u buh ïa kane ka ktien kaba nga kwah ngan wanrah ïa kane ka jingïakajia. U ong hangne, sngap ha, u ong, ka jingmane blei thaw, ka jingai ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ka jingpihuiñ, ka jingbitar, ka jingïapait, ka jingïakhlad, ka jingïapait niam, ka jingbishni. Phi, ka jingïania, ka jingïapait, ka jingïapihuiñ, ka jingïabishni, ki mih na ka doh, ki mih na ka jinglong doh. Bad kane ka jinglong doh, ngan ïathuh ïa phi, wat la shipor shipor i kumba ka long, hynrei hadien ka pynmih beit ïa ka jingeh. Na kata ka daw phi pule nangne, ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba lada phin pule nangne na ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka dkhot kaba 17 jong kane ka shithi sha ki Galatia lynnong 5 ka ong, namar kata ka doh ka kwah marpyrshah ïa u Mynsiem, bad uta u Mynsiem marpyrshah ïa kata ka doh. Namar kine ki ïa marpyrshah katba phim ïoh leh ïa kiei kiei kiba phi da ïa mon. Phim ïoh leh ïa kiei kiei kiba phi kwah. Kata ka dei kaba eh palat ynda ba ngi ïaid bad une u mawjynthut uba saw. Ha kaba kynja mynsiem, ynda phi la shakri ïa U Blei, ynda phi la pdiang ïa U Jisu Khrist, ynda U Blei u la pynim ïa phi, phi kwah palat ban leh ïa kiei kiei kiba dei. Phi kwah palat ïa ka ban ïaid ïa ka jingsuk. Phi kwah palat ban ïaid ïa ka jingïaieit. Phi kwah palat ban ïaid ïa ka jingshakri kaba shisha kaba jop. Hynrei phim ïoh leh ïa kita katba kaba kynja doh ka dang shong lang ha ka jingim ka jong phi. Namar kan long mawjynthut, kan pynwit, kan pynthut ïa ka jingïaid jong phi bad U Trai. Na kata ka daw, lada phi pule bha ïa kane u ong, kane ka ktien ba ong ka doh ka kwah marpyrshah bad u Mynsiem, u Mynsiem u kwah marpyrshah bad ka doh. Phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, kin long opposite beit, kin long marpyrshah beit, phin ym lah ban ïakhleh lang. Ka long kum ka umphniang bad ka um, phim lah phin mix lang ïa ka. Kan separate beit, kan ïa khlad beit. Phin ym lah ban pynïakynduh lang ïa ki, kan mih jingeh beit. Bad dei na kata ka daw nga sngewtynnat ba wat u Paul haba u thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, phin da pule na ka dkhot kaba 8, u ong ïa kine ki ktien, u ong, kumta te kiba long ha ka doh kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Balei? Namar ynda phi ïaid ha ka doh phi kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, ka doh ruh ka kwah ba phin pynsngewbha ïa ka doh. Bad teng teng ka don ka sngi ba phi pynsngewbha ïa U Blei, don ka sngi ba phi pynsngewbha ïa ka doh. Don ka sngi phi pynsngewbha ïa U Blei, don ka sngi phi pynsngewbha ïa ka doh. Hangta keiñ phi poi ha ka jaka kaba eh ba phim lah satia ban ïaid bad U Blei, ba phin leh ïa kaei kaba U Blei u kdew ïa ka jingim ka jong phi. Nga duwai mynta ka sngi ba katba nga dang kren nangne U Blei un plie ïa ka jingmut ba kynja mynsiem jong phi. To ngin ïa pule na kane kajuh hi ka lynnong, kata ka dei na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 12. Ïa kaba nga da kwah ba ngan da pynshai ïa phi, yn leh kumno. Phi ïohi ha ka lynnong kaba 13 jong ka kitab Genesis, ynda hadien ba ka mih ka jingïakajia hapdeng u Abraham bad u Lot, nga sngewtynnat ba ha ka dkhot kaba 8, u Abraham u ong ha u Lot, nga kyrpad ïa me, to wat ai kan long ka jingïakajia bad nga bad me, lymne bad ki nongap jingri jong nga bad ki nongap jingri jong me, namar ngi long shipara. Ka khyndew baroh kam long ha khmat jong me. Te nga kyrpad ïa me, to da khlad noh na nga, lada men phai sha kadiang, nga ngan leit phai sha kamon, lada men phai sha kamon, nga ngan leit phai sha kadiang. Phi, ynda ngi shakri ïa U Blei, nga kwah ngan pyni ïa kane kaba ktah wat ïa ka jingim jong nga ruh. Ba ka dei ban poi ka sngi, ai ngin ïaid bad kane ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei. Ba ka dei ban poi ka sngi, ngi dei ban poi sha kata ka jaka ha kaba ngin poi kumba u Abraham u ïakynduh, bad kumba u leh ïa u Lot, ngi ruh ngi dei ban poi kumta, bad ngi dei ban leh kumba leh u Abraham. Bad kata ka dei ban kren beit ïa u Lot ban ong, kam dei ïa ngi ban ïa nia bad me. Phi i, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. U Abraham u sngewthuh ïa ka jingkhot jong U Blei. Un ym treh satia ban ïa kajia ban ïa nia. Namar ka jingïakajia bad ka jingïania ka dei ka jinglong kaba phim sngewthuh ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Abraham u sngew jynjar ïa kane. Sngew wit ban mih ka jingïakajia hapdeng jong u bad u Lot. Bad dei na kata ka daw u kren shai u ong, kam long kaba bha, wat ai kan long kaba ïakajia bad nga bad me. Ngan pyni ïa phi kane shuh shuh na kane ka kitab, hynrei ngin shong khyndiat hangne. Ka jingïakajia ka dei ka jinglong kaba poh. Ba lada phi la jied ban shakri ïa U Blei, baroh ka jong phi ka dei ka jong U Trai. Bad lada ka dei ïa phi ba phin ïoh ei ei ha kane ka pyrthei, ym ïakajia bad ki briew, namar baroh ka dei ka jong U Trai. Bad lada phi dei ki briew kiba don burom, kiar na kane ka jinglong doh ba phin ïaknieh, phin ïakajia. Ai nguh ïa U Blei ba u Abraham u ong, nga kwah ngin ïakhlad noh. Sngewtynnat u ong, ka khyndew baroh kam long ha khmat jong me. Nga kyrpad ïa me, to da khlad noh na nga. Naba lada men phai sha kadiang, nga ngan leit sha kamon. Lada men phai sha kamon, nga ngan leit sha kadiang. Phi, kata ka dei ka jinglong jingim kaba u Abraham u pynsngewbha ïa U Blei. Ba um treh satia ban mix bad u Lot. Um kwah satia ïa ka ban don kata ka jingïasnoh, ka jingïadei bad kaba kynja doh. Bad u da ong, to ngin ïakhlad noh, lada me leit sha kamon ngan leit sha kadiang, lada me leit shatei ngan leit shathie, bad lada me leit shathie ngan leit shatei. Kata ka dei kaba nga da kwah ha kane ka por ba ngan kren, ba phin sngewthuh ba u Abraham u la leh ïa kaei kaba nga bad ma phi ngi khlem lah ban leh da ki phew phew snem. Ai mynta ka sngi kan dei ka jinghikai ïa nga bad ïa phi ba ngin ïa beh noh ïa kane ka jinglong doh, ba ngin pynïap ïa kane ka jinglong doh, ngin ïakhlad lok noh bad kane ka jinglong doh. Ngin kiar na ka jingïania, ngin kiar na ka jingïaknieh, na ka jingïakajia, na ka jingpihuiñ, na ka jingïabitar. Ngin kiar namar ka dei ka jinglong doh. Bad phin da pule ha kane ka Baibl, peit bha, namar ba u Lot u ïeng lane u represent ha ka jingïadei bad ka jinglong doh. Phi pule na ka dkhot kaba 10, ka Baibl ka ong, u Lot u la khmied ïa la ki khmat, u la ïohi ka ri madan baroh ka wah Jordan, ba ka long baroh kylleng ïa kaba la don um bha, mynshuwa ba U Trai u la pynjot ïa ka Sodom bad ka Gomora, kum ka kper U Trai, ne kum ka ri Egypt katba me leit phai sha Soar. U Lot u la jied ïa lade kata ka ri madan baroh ka Jordan. U Lot ruh u la leit noh shaphang mihngi, kumta keiñ ka la ïakhlad lok noh paralok hi. U Abraham u la shong sah ha ka ri Kanaan, u Lot u la shong sah ha ka nongbah ka ri madan, bad u la pynïeng ïa la ka ïing trep shaphang Sodom. Hynrei ki Sodom ki la long kiba bymman, bad ki la leh pop shikatdei eh ha khmat jong U Trai. Phi i, da phi pule nangne, ka don kaei kaei kaba jinghikai. U Lot namar ba u ïeng ha ka dur jong ka jinglong doh, u leh kumno? Ynda haba u ïakhlad lok, u peit sha madan, u peit shajan Sodom, u peit shajan Gomora. Phi tip, ka doh ka tan sha Sodom, sha Gomora, sha ka jaka kaba don ka jyrsieh jong kane ka pyrthei. Bad phi pule na ka dkhot kaba 14 pat ka ong, U Trai u la ong ha u Abraham hadien ba u Lot u la khlad noh na u. Phi, kata ka dei ka ktien kaba nga sngewtynnat. Lada ngi lah ban ïakhlad lok bad ka doh, phin kham ïohsngew na U Trai. Lada phi lah ban pynïap ïa ka jinglong doh, ban ïakhlad noh bad ka jinglong doh, ban ïaid beit bad U Trai da ka jingkhot ka jong U Blei. Phin ïohi hadien ba u Abraham u ïakhlad lok bad u Lot, U Trai u kren ïa u. U ong kumno phi tip? U ong, khmied mynta ïa la ki khmat. Khmih ruh na ka jaka kaba me don, shaphang shatei, shaphang shathie, shaphang mihngi, shaphang sepngi. Naba ïa kata ka ri baroh kaba me ïohi ngan ai ha me bad u symbai jong me ha la karta. Phi i, da phi pule nangne, U Blei u don ka jutang kaba u ïateh bad u Abraham. Namar u Abraham dei tang ba u mih noh. Hynrei u Abraham hadien ba u la mih noh, u ïohi ba u Lot u long ka jingwit, u la nud ïa ka ban ïakhlad lok bad u Lot. Bad hadien ba u ïakhlad lok, U Blei u sdang ïa ka ban kren ha u, bad u sdang ban roi ha ka jingïaid lynti ka jong u. Kata ka dei ka jingshakri Blei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por, ba u maw jynthut uba saw u dei une u Lot uba thew ïa ka jinglong doh. Nga ngeit phi lashai ha kane ka por ngan pyni ïa phi ba ki briew kiba shakri ïa U Blei ha kane ka Baibl barabor barabor phin lap kin ïakynduh lut beit ïa ka jingim, kin ïakynduh beit ïa kane ka jinglong ki mawjynthut jong ka jingim. Phi phin da pule ïa u Isak ruh, u khun jong u Abraham. Lehse ngan pyni ïa kane khyndiat ha kane ka por kumba katto katne minit. Bad ngan pyni ïa phi ba u Isak ruh u thew ïa ka jingshakri Blei kaba kynja mynsiem. Une u dei u briew ba khraw ba mih na u Abraham u kpa jong ka jingngeit. Lada phin pule na ka lynnong kaba 26, ka don ka nemsniew ha kata ka ri. Bad ynda ka poi ka nemsniew, u Isak u leit sha u Abimelek u syiem ki Philistia bad u shong hapoh Gerar. Bad phin da poi hapoh, ynda u poi hangne hapoh Philistia, shong ha kane ka jaka kaba ki khot ka Gerar. Bad ynda haba ka nemsniew ka jur, ynda haba ka nemsniew ka jur, u la mut ban leit hiar sha Egypt. Sha ngan ong ïa phi, ka Egypt ruh ka thew ïa ka jinglong doh. Bad phi pule na ka Baibl, sngap ha, ynda u shong ha ka jaka ka jong ki Philistia, u la mut ban hiar sha Egypt. Nga shu kren lyngkot, sa pule hi ma phi. Ka Baibl ka ong, U Blei u wan paw ha u Isak. U ong ïa u Isak, sngap ha, U Trai u la paw ha u bad u la ong, wat leit hiar sha Egypt. Shong sah ha kata ka ri kaba ngan ong ha me. Shong nongwei katto katne por. Naba ngan long lem bad me, ngan kyrkhu ïa me, naba ha me bad ha u symbai jong me ngan ai kane ka ri baroh, bad ngan pyndep skhem ïa la ka jingsmai ïa kaba nga la smai ha u Abraham u kpa jong me. Phi hangne, kane ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, sngap bha ïa kane. Ynda phi don ha ka nemsniew, ynda phi shakri U Blei phin ïakynduh nemsniew. Kumba nga la ju kren na ki voice kiba mynshuwa, ynda phi shakri U Blei phin ïakynduh beit ïa ka jingeh. Bad ynda ngi ïakynduh jingeh, ka Egypt ka ju ïeng ha khmat. U Abraham ruh ynda u ïakynduh nemsniew u poi sha Egypt. U Isak ruh ynda u ïakynduh nemsniew u la mut ban hiar sha Egypt. U Blei u ïohi ba ha Egypt ka don ka problem. U wan paw noh ha u Isak, u ong, Isak, wat leit hiar sha Egypt. Phi, kane ka dei ka ktien kaba long strong, kaba khlaiñ bha, kaba nga kwah ngan kren ïa phi kiba ngeit mynta ka sngi. Ba lada phi ïaid bad une U Trai, lada phi shakri une U Blei, phi la jied ïa ka ban kohnguh ïa U Blei, lada ka long kaba phi ïakynduh jingeh katno katno, wat nym hiar sha kaba kynja doh. Wat leit leit sha Egypt jong ka jinglong barim. Namar ka Egypt kan wan long problem ïa ka jingim jong phi. Nga ïohi hangne, ngan pynpoi biang ïa phi sha kaei kaba nga hikai. Namar hangne phi ïohi, ynda haba U Blei u ïohi ïa u Isak u mut ban hiar sha Egypt, u ai ka jingmaham. Bad u Isak u kohnguh ïa U Blei, u shong beit ha kato ka ri kaba U Blei u ong ïa u, shong nongwei shipor. Bad ynda u la shong nongwei, ka Baibl ka ong ka don ka nemsniew kaba jur ha kata ka ri. Kat haduh ba ki trai shnong ruh ki la poi ha ka jaka kaba eh. Kat haduh ba ki syiem, ki nongïalam ruh ki la poi ha ka jingkordit. Hynrei phi pule na ka Baibl ka ong, ha ka dkhot kaba 12 jong ka lynnong kaba 26, kitab Genesis ka ong, u Isak u la bet ha kata ka khyndew, bad u la ïoh kynshew ha kata ka snem ha kaba 100 shah, bad U Trai u la kyrkhu ïa u. Phi i, da phi pule ïa kane phi lap ba ynda haba u Isak u kohnguh ïa U Blei ba un ym leit sha ka Egypt kaba thew ïa ka jinglong doh, wat hapdeng jong ka nemsniew, haba u rep, haba u bet ïa u symbai ban rep ha katu ka lyngkha, kiwei ki lyngkha ki khlem ong, ki trai shnong ki khlem roi shuh. Hynrei u Isak u roi. Ka don ka jingseisoh kaba 100 shah ha kata ka snem. Bad U Blei u la kyrkhu ïa u Isak. Phi i, lada phi lah ban kohnguh ïa U Blei, lada phi lah ban ïeng beit bad U Trai ha ka jaka kaba U Blei u la khot ïa phi, ba phin ym leit hiar sha Egypt, ba phin ym bat ïa u Lot ha ka jingim, phin ïohi U Blei un kyrkhu beit ïa ka jingim jong phi. Phin da pule hangne, ynda haba u Isak u la roi, phi pule na ka ktien ka jong U Trai, haduh ba u la roi da ka spah, u la roi ki kynhun langbrot, u la roi da ki spah, ki kynhun masi, shakri shynrang, kiba trei lyngkha, kiba bun eh. Ka Baibl ka ong, haduh ba ki Philistia, ka mut kine ki trai shnong ne, ki la ïa bishni ïa u. Phin lap ynda phi roi, phin lap ynda phi shakri ïa U Blei, ynda U Blei u pyndonkam ïa phi, phin lap ynda haba U Blei u pynsleh ïa ka jingim jong phi, ynda U Blei u kyrkhu ïa ka jingim jong phi, phin lap kin don beit kiba bishni ka jingim jong phi. Kane ka dei ka mawjynthut jong ka jingïaid lynti ka jong ngi bad U Blei. Namar lada phi ïaid ha kane ka jingim, phin ïakynduh mawjynthut. Bad hangne phi pule na ka Baibl, u Isak u ïakynduh ïa kine ki mawjynthut. Bad kine ki mawjynthut ki ïeng, ki leh aïu phi tip? Ka Baibl ka ong, kita, sngap ha, ki la ïa bishni ïa u, namar ki pukri baroh ïa kiba ki shakri u kpa jong u ki la ïatih ha ki sngi u Abraham u kpa jong u. Bad ki Philistia ki la set noh ïa ki, bad la ïa pyndap ïa ki da ki khyndew keiñ. Phin lap ba haba ka wan ka jingbishni, kan don ka jingkhanglad, kin don ki briew kiba pynshoi, kin don ki briew kiban bishni, kiban leit pynshoi ïa kaban khang ban set ïa ka jingkyrkhu. Nga ju lap ha ka jingshakri Blei ka jong nga, hadien ba U Blei u ïalam, hadien ba U Blei u pynïakynduh bad ki briew, hadien ba U Blei u pynroi, hadien ba u pynlong, phin lap don ki briew kiba bishni, kiba leit ïa kaban pynkhih, kiba leit ïa kaban pynshoi. Ban leh aïu? Namar ki jingkyrkhu kiba U Blei u pynroi, namar ba ngi la nang roi, namar ba ngi la nang roi, phin lap ka doh ka long kumta barabor. Ka mih ka jingbishni. Bad ki briew kiba kynja doh kin leit ïa kaban set ïa kita ki jingkyrkhu. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dei ka nongrim kaba donkam palat ha ka jingshakri Blei. Ba haba ki la pyndap noh ïa ka da ki khyndew, u Abimelek u la ong ha u Isak, khie kynriah noh na ngi, naba me long uba kham don bor shibun ban ïa ngi. Nga sngewtynnat palat ïa kane. Wat nym ïania, wat nym ïakajia bad kaei kaei kaba kynja doh. Nai sahnud, nai bynnud, nai sheptieng ruh. Nga sngewtynnat palat ïa u Isak hangne, ha ka dkhot kaba 17 ka ong, ynda kumta u Isak u la kynriah noh nangta, u la pynïeng ïa la ka ïing trep ha ka pynthor Gerar, bad u la shong sah shato. Phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi mynta ka sngi. Ba lada phi ïaid bad U Blei, ki mawjynthut kin wan, ki jingïakajia kin wan, ki jingknieh, phin shah set ïa ki jingkyrkhu, unblock ïa ki jingkyrkhu kiba phi ïoh ha ka jingim. Hynrei kynmaw, ka jinglong ka jong u Isak ka dei kaba khraw. Ba u Isak u tip ban ïaid beit bad U Blei, ym dei ban ïakajia, ym dei ban ïaknieh, ym dei ban ïania. U la ïaid beit shakhmat, bad nga ïohi U Blei u la pynroi ïa u. U la tih kawei ka pukri, bad ki la ïaknieh. U ïeh noh ïa kata ka pukri, u khlem pynlong kumno kumno ruh, u ïeh ba kin enjoy kato. Bad u la ïaid shakhmat, bad u la poi shane sha ka pynthor Gerar. Bad hangne ruh ong ka Baibl, u la tih biang ïa ki pukri, bad ka Baibl ka ong, ki Philistia ki la lah set noh ïa ki, bad ka Baibl ka ong, ba kumta ki shakri u Isak ki la ïatih ïa kata ka pynthor, bad ki la ïashem hangta ka pukri um kaba kyrsoi. Lada phi ïaid ha ka jinglong ba kynja mynsiem, lada phi ïaid beit shakhmat ha ka jingshakri Blei, phin lap ïa ka jingkyrkhu kaba nyngkong, ki briew kin mih kiba pynlong mawjynthut, kin set, kin khanglad. Nga kwah phin ym ïaknieh, ïaid beit shakhmat. Phi pule hangne, u Isak u tih biang ïa ki pukri hapoh kane ka pynthor, bad u lap hangta ka pukri um kaba kyrsoi. Nga sngewtynnat, nga la ju kren ïa kane bun sien, ngan kren biang mynta ka sngi, namar kane ka dei kaba donkam. Ynda ki nongap jingri ha Gerar ki la ïakajia bad ki nongap jingri ki jong u Isak, phi, ka mih ka jingïakajia. Ki da ong ka um ka dei ka jong ngi. Namar kata u la khot kyrteng ïa kata ka pukri ka Esek, naba ki la ïakajia bad u, bad ki la ïatih sa ïa kawei pat ka pukri. Bad shaphang kata ruh kajuh ki la ïakajia, namar kata u la khot kyrteng ka Sitnah. Ynda kumta u la tih sa kawei pat ka pukri, hynrei kim shym la ïakajia shuh shaphang kata, te u la khot kyrteng Rehobot ïa ka, bad u la ong, naba mynta U Trai u la pynkylluid ïa ngi, ngin nang ïaroi ruh ha kane ka khyndew. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Kane ka dei ka nongrim kaba nga ju ïeng. Kane ka dei ka nongrim kaba nga ju leh. Wat nym ïaknieh, wat nym ïakajia, wat nym shong sah ha kato ka jaka haba ka don ka jingpynwit, namar phi don ka jingkhot na U Blei. Ïaid shakhmat, kynriah na ka jingïakajia, kynriah na ka jingïabishni, kynriah na kaba ïakren sniew. Ïeh noh ïa kiei kiei baroh kiba phi don ha ka jingim. Ïaid bad une U Blei. Phin ïohi lada phi tih pukri lai saw tylli. Phin ïohi lada don ba ïaknieh ruh. Phin ïohi lada phi ïaid shakhmat bad U Blei ban tih shi tih pukri, phin ïohi ka pukri um kan mih. Kane ka dei kawei na ki nongrim kiba nga ju lap ha kane ka Baibl, kaba nga ju ïohi na ka ktien ka jong U Trai. Bad nga ju bud ïa kane ka nongrim katba lah ban kiar na ka jingïakajia, ban kiar na ka jingïaknieh, ban kiar na ka jingïabishni, na ka jingïapihuiñ. Ka donkam ïa ngi, phi, u Isak hangne u leh kumno? Bad ynda u leit kiew hangta, U Trai u la mih paw ha u kata ka miet. Phi, ynda phi kiar barabor na ka jingïakajia, Da phi kiar barabor na kiei kiei kiba long kynjahdoh, phin lap ba U Trai un pynpaw ïa lade ha phi. Nga ïohi ha kine ki sngi bun sien ngi ïa sngewtynnat pynban ban ïa pynïap niam, ban ïa ksaid, ban ïa pyni kaba dei kaba ym dei, ban ïa ksaid. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngi kylla long kum ki seng pyrthei bad ngi kylla long kum ki kam politics. Nga duwai mynta ka sngi ba ïa ka kam ka jong U Blei, to ngin ym leh kumta. To ngin ïaid bad U Blei shimet. Ha ïing na ïa ka ja, ha shnong na ïa ka ja, ha ka jingtrei jingktah na ïa ka ja, ha ka kam U Blei na ïa ka ja. Ïaid da ka jinglong mynsiem. Kiar na ki lot. Ïeh noh ïa kito ki nong Philistia kiba ïaknieh ïa ki pukri. Ïaid shakhmat. Tih ka pukri hadien kawei pat. Phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad hangne U Blei u paw ha u Isak, u ong, wat sheptieng naba nga long ma nga ryngkat bad me. Ngan kyrkhu ïa me, ngan pynroi ïa u symbai jong me na ka bynta u Abraham u shakri jong nga. Bad u la tei ka duwan hangta, bad u la khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai. U la pynïeng ïa ki ïingtrep ruh hangta. Bad hangta ki shakri jong u baroh ki la ïatih ïa ka pukri. Phi pule na ka dkhot kaba 26 ka ong, u Abimelek u la leit sha Gerar, u Ahusat u lok jong u bad u Fikol ki nongïalam kiba rangbah na ki paid ïapom jong u, kaba mut hangne ki wan kiba don burom tam na Philistia ban ïakynduh bad u Isak. Bad u Isak u ong, balei phi wan sha nga haba phi la isih ïa nga bad haba phi la ïeh noh, phi la beh noh ïa nga na phi? Kita ki la ïathuh, ki ong, shisha ngi la ïohi ba U Trai u long ryngkat bad me. Phi, kata ka dei ka ktien kaba ha ïa phi ba phi duh ïa kiei kiei bad ba phim duh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Namar lada phi kiar na ka jinglong doh, lada phi pynbeit ïa kane ka jinglong jingim bad phi ïeh noh ïa ki maw jynthut jong ka jinglong doh, phi ïaid shakhmat bad U Blei, phin ïohi U Blei un pynlong ïa phi ba ki briew baroh kin wan sha phi bad kin wan ïa ka ban ithuh ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei. Sngewtynnat ba haba kine ki briew ki wan ban ïasuk, u Isak u wan u ïasuk bad ki, teh jutang bad ki, u thaw ka jingkhawai ïa ki, u da leh bha ïa ki. Nangne ngan ïathuh ïa phi, katba u dang leh ïa kane ka kam ban map ïa ki nongshun, ban leh bha ïa kita kiba shun ïa u, ka Baibl ka ong, ka la jia, ngan pule dkhot kaba 32 ka ong, ka la jia ruh ha kata kajuh hi ka sngi ba ki shakri u Isak ki la wan ïathuh ha u shaphang ka pukri ïa kaba ki la lah ïa tih, ba ki la ong ruh ha u, ngi la shem ïa ka um. U la khot Sheba ïa ka, namar kata ka kyrteng kata ka shnong ka la long Beersheba haduh kane ka sngi. Phi, kata ka dei kaba nga ju sngewtynnat ba ngan kren, namar nga la ju kren ïa kane, to ngin ym ïaknieh, to ngin ym ïabishni, to ngin ym ïaid ban pynlong, ban ïeng sah ha kita kiei kiei kiba kynja doh. Hynrei to ngin ïaid shakhmat ïa ka ban shakri ïa U Blei da kaba ngi kiar na une u maw jynthut jong ka jinglong doh. Khlad lok bad u Lot, khlad lok bad kine ki nong Philistia. Ïaid bad U Blei shakhmat, phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit kane ka la long ka jingmyntoi ïa phi, ka la long ka jingkyrkhu haba nga kren. Bad nga duwai ba U Blei un pynshlur ïa phi katba nga nang kren ïa ka ktien ka jong U Trai. Ko Pa, nga duwai, A Blei, ha kane ka khyllipmat, A Blei, ba kine ki briew baroh kiba ïohsngew kane ka jinghikai, ïarap ko Pa, kam dei kaba suk ïa ngi, hynrei ko Trai Blei, lyngba kane ka jinghikai plie ki khmat jong ngi. Ai kata ka jingshemphang ka jingsngewthuh ba ngin ïakynduh ko Trai Blei, ba ngin ïaid bad me, bad ngin ïohi kein Trai Jisu ba ka jingim jong ngi kan long ka jingim ko Pa kaba don ko Trai kata ka jingïadei kaba jan bad me. Bad ba ngin lah ïa ka ban ïakhlad lok bad ki Lot ïa ka jingim jong ngi. Ba ngin lah ïa ka ban ïakhlad lok bad ki Philistia kiba ïaknieh kiba ïakajia. Bad ba ngin ïaid beit ban shakri tur shakhmat ïa ka ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong me haduh ka jingwan ka jong me Trai. Ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen bad amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi.